Te sai sin pat kane kalong biang ka jingker pat lara don mano bashi bigi dokumen mo te gi don biang ba kerpat biang nga ba hakapor ba kilit mare jong ka BSF ki don biang ba shim ki file am tip bale ki bakla shim ne ki shim khana kata am tip re kata tang ba ki don biang ki ba shim biang ya ki kot ki bran kam te nglap nemi kumba talik video ki badap lai hakane ki don bun bhag baja kita tang ki ba ki pentip tahdu menta kim pat don ki ba message kim pat don ki ba ajing TPA spang kita ke documents lagi la don em ki ba shim te la don mano ba UI video sa comment ne ngadap ai man la ka video ngadap ai number phone jonga hi pilaban send ni document ne phip chu pentip mangan sa pentip mangai ki ba de ki try ki bala ku panja ai ni document te menta ba de ki ba panja ai ni document panja ne don ba shim ha ka por blek mare ba ne long ba ha sobha se ngadon kam jingerap na phi padon ba shim ya ki dokumen bat file jonga menne por pamare BSF lai tarik Oktober arjarapsan lai tarik Oktober arjarapsan sobha se saya rabenga namar ba ki dei ki code original sudah sobha se sar yarap bangan yok biang ki code original jonga precious tun suchang kanmo sampai ki documents manu ba dei mare hakalai tarik sakan mau ban check ki file yok hishim bakala komno te phila ban message ne phila ban lekpen phai biang shapo BSF ru kisipai kinsa shimaki kinsa pantip nomor ba kini baro ki baja ngadap kali ki la kila clean em shapo kisipai ki ba apang tu ki ong gila daban kali te ki ong lada ki yo kinsa pantip te lada phi jan phila ban lek ai biang hang te hapo BSF kinsa pantip maki kita ki documents jong ki candidate ane phila ban message yang aro ne nomor WhatsApp shu message mlelera dengan sempetip angai kini candidate ki badai try jong kini documents te ki original nga try ada pimde bashim khnang te nga try filai ban return ye kita ki documents te kitu ki ba ar ngon nakmaru lada hi yo I ki video bang ada penmi te sa text ne sa comment select nur be ele ban penpai kita ki documents wa jong kini candidate ma bagi dei ki baron kam nolor bagi di original te hakpor mare ya bun bhag beja ke belek menamta yo ka shim bakla mar bay bun breu yakni e kedon la jong ga yu etang ba sobha pen phai lada mano ba yo shim bakla kita ki documents te tang kan nei krishbun